Play api way bring api check amen channel faithful and true kejing puson tin jong blay akan kesngi ngaka kitab jing start nong khat pra tu khat keba khat sau tu khat riu but lenong khat khandai tu khat riu hadu khandai kene keba unong tho ya kene kitab jing start u lai nhiều tăng ya ki kam ki ba ublei ulale ban pelai lut ya ki pai Israel na ka jing long rau jongki panyalam ya ki syakari kepala kular pat ula tho kumne ka ktien padon bor ba jongme klarengko na beneng na ka khet sim plum hamar pedeng kari palarai jot kum usipai uba idom but kene ke jing rungko jang ka ktien jong blei yok ba lapa pangi pule kitab Exodus mo ngi i ya kata ka ba ublei ulapa lengba jong Moses ka ktien kala sawa lengba ka sintur jong Moses ba jong Aaron ban ong hau paro ban pelai lut ya ki khun ki jong blei but ngi la kan mau ba kumno u paro la pene do not bat syam la pelai ki re hang ni une kane habang kane kitab jing start mo ni sa jong berbor kitab ki jing start jong Solomon padang ni la ui betul syampang kane kumno ba men dai ublei ulale ya kane ke jing plai lut ya la ki jong ki pain baka ktin badan bor ba jong me klarengko na beneng na ka khat sim plum hamar pedeng kari bala raijot kum usipai ba idom komen ko para kaktian jong blei ni ken mauru arang pule ha ka sici saki Hebrew ka lenong ka pasau khat ka pakhatar ke jinglong jong kaktin jong blei kolong ka pa im pat ka badon bor ka pa phya nu ya ka cleansing na ki sing kum ta ka tiplut ya ki ai bro khoi ten mar kata ha ka im jong iru kumba hang ni la ya thu syapang kata ka jing sa jenjar sa sitom jong ki Israel ha Egypt ublei daladehi ulawan te kanole nyiru ni dai ki khon ki jong ublei ni ki batip ya ublei uba tang ma uhi ubalong ublei halor jongi halor ki ai baro te kanole habangi long ki khon ki jong u pa nu wan ban pelat jengi habangi syam jenjar habangi sya ban ben habangi pang sitom pat kumta terter te ublei kumba ulah hiar na beneng kaktien bodon bor jung kalahiar na beneng bat ngi mentangi don ya kane kaktien bodon bor jung play bat ya kata kaktien kepalawan long do mai ngi siam ha ka gospel communities nong kepa ini kong khat kepa khat sa kaktien kelawan long do bat kala syong sabat ngi te kane kaktien kepa syong sabat ngi kalawan pat ngi dei bandon kan ni ka jing sngo sngai ba kaktien ka jung play ka don rengkat bat ngi kaktien kepa nomar jong ka kam ba kalawan ban pelai lu jangi la nam la khot jisu di u jisu udai ka ktien ka ba don bor ka ba lawan hiar na beneng ka ktien ba don bor ba jong me ka dei u jisu pat ka ne ka kitab jing start ka kedau yang i sa u jisu balong kata ka ktien ti ko men ko para haba pi syam kanu kono jing e ha ka jing im jong pi syania bor ha ka ne ka ktien pa sisin ka sngi ya kitu kipa le ben yang i ban ben yang i mo jisu hi kai ngi na ka patan joki pengi duai na ka pantai joki na mar balai mar pa sisin ka sngi ublei un sa job ya kitu kinong pan ben yang i pat ka e ka jing job ko plan na ka pantai jong jongi yaki ta ka tin ka jong blei par kata ka jing job ek tu ki pale ben pa ban pen yang i kolong pai sisin ka sngi ki rukin salong ki henmen ki para ka jongi kata ka de ka jing job om ka jing job ban penjot ban penyap yaki ka jing job kolong pa pen im yaki hoi ha ka jutang ka bari mi pa ka jing job jong blei yaki nang shun jong ki khun jong u ka de ka jing yap bar jing penyap yaki ke ka jing yap bar jing penyap yaki ka de ka jing penyap ya kata ka kam jing ban ben ndip kana ma kin dup yo ya ka jing pen im den mar kata to ngin om dei bandon kano kano ka jing sngo ting pa jing sngo sir mar ba ublei un yale da ka white lam banep
jong ka hukum pa sisa jong u agar khot ba khan riu udara ka wai lam ba nep jong ka hukum ba sisa jong me ula yeng ba ula pendap da ke jingyap ya ki ai boro la u la yeng ha khandau la kta ya ka beneng kane kade ka ba u blei u le na ka panta kitu ki ba ya utrai ya kitu ki ba ba ki ba ting buram utrai wet uwan di kumno ngila ban lai duit pat kimno ngila ban yo mat ya kata ka jing don badon bor jeng ka tien jong blei nangi ngide ban long ki ba khoi pat ki ba ting buram ya utrai but wat ha kamariang ru ya kamariang barok ka wei la snadur thmai ti nak penta jong kitu ki ba ya blei ki kun ki jong blei wat ya kamariang barok ka wei la snadur thmai nang ta kenang ba ki kun jong me kindup la jing men sao di kane ki jing sumar ka ba ki pat ka ba khra jong blei na ka penta jongi dongin om du jing kermen dongin nyai shani abar tang hau trai in ting buram tang yau trai marwei om yano ki badon ha ka perthei to trai on yara pingi lama jonga ne kitab jing start pun ai hikai ngi ban ai jing start chu jing sampang chu jing su tu chu kanang pa ngi dubla ban im ringkat badu blei baban nyai rengkat padu blei kumau adam bar ke im suap unde pop la yai rengkat padu blei la im rengkat padu blei ngiru ndangi long ki khun ki jong blei ngidalong ki pakhui ki jong blei ngin long kumta to trai ni rap engi we en ya ro ya Jesus Christ